kami gari ka All India Radio Shillong ka khubor ban kuliah phida I Mary Nongti walam. Kini gelong kimat ki kong sanjong ka khubor mita ka stem. U President kari Ramnath Kovind wan laisni sha ka jila Assam bat poi ha ka arp sandarik urumphang. Anne jalap election ng Menteri Rang Bado kari Narendra Modi sha ka jila Manipur minta ka sni. Assam ka jingthap vote ban jit nong kimat khamai ha ka election chiteng samway Hamajuli constituency na bo sni ban punong ha ka hinyaw tarik urumphang. Hashwa ba kaya sngaw ya ka khubor ka babanya snubha ban sha skor shwa ya ka ni ka jingpan bana. Namar ka jingdan tu khanyang omicron ha ki banta ba pher jong gari ka dang long ka ba shong sir ni kan tu pi ki perlok nong snga baro ban nong ki ba husiam ba dan pendat ya ka jing antika ha baro arwan. Haga juga por irap lam ni ki wei bikin yu ketika kan thupru iki samlalu ki ba hapadeng kerta khat san hadu khat prasnen. Kalong ka badan kaman kit khyang bat ya dai le dire ka ba botan ti ikini ki likely ki jing tha ki ba sup ban bon. Deng bhai ki mask ya paji I wei da sat bhai na ki jongdu chiti ba ka dur khmat man na ka por. Naga bantai ki jing pit ki ba kham dia ki be de ba ka COVID-19 pila ban phone ki ni national helpline number not iwe are like ndai nyo pra not sound real but iwe not new san. Ki number ai jing rap ki belong kerpang naga banta ka Meghalaya ki kini. Iwe not pra but iwe not nyo not. Mendapat penyasngau ya ka khubor ka babnya. Presiden kari Ramnath Kovind unsawan jongo laisni ka Assam bat unpoi ha ka arpusan tarik mentau benai. Presiden unsawan pili pedai ka program lekmen ka banne system nanter halor kalingku snem sni ha ka basauspa jong ohang general bakraw lachit berpukan. Anpli ka program da ka babu mo nongrem bantay kun bhasyo shu bat penthamay ya umot sakan mau ya lachit berpukan hajorhan. Presiden unsalit buru ya umaw nongrem bantay umot sakan mau ya kathma ala boy ha dodora ka bahap hapo Kamrup district. Ha ka arpun rutri urumphang Presiden Ramnath Kovind unsadon lang ha ka program penkup burom ki samna ki bala pendat I ki jingpuli na Tezpur University. Nalor kata unsalit jungoro ya ki kap pendroy ha Kaziranga National Park. Presiden kari Ramnath Kovind ubadairu unongilam bahakrido jong ki sipai duriaw lani ke Indian Navy hining kasi ula bishar ya ki jhat ya kuntma jong ki sipai duriaw ha Visakhapatnam. Lapanya ketika program da ka Eastern Naval Command jong ka Indian Navy. Presiden lakmi punya yang dulu tuli ki jhat thma ki bakanthopru ya ka INS Tarangi INS Jyoti bat ka INS Sudarshini ka jimbisha jong Presiden kalalong amtang ya ki jhat jong ka Indian Navy hindi kong joru ya ki jong ki jhat ki bala punya da ki Coast Guard. Kalong kawai ki program ka ba compare bangun kami ki jhat da Presiden gari namar ka de komishibanta na ka jingda khile kamen ya ka jingdam hiya pusan snem jong ka ji olai lu gari India lani ka azadi ka Amrit Mahotsav. Kisni ban thap vote na kabantawan jiri kinang mikhamat thamai siya kayo darbar thawan ka bakhat ar ha Manipur ka sa satang dusni baga jinglap election do kala nang khamsong shit ha ka ba ki nang ilam jika sensan hima ba pher kilay lap na kabantaki kertong hijungki. Menteri Rang Bado kari Narendra Modi unnet bengalap election ha Manipur menda kasni ha Hengang constituency ka bahap ha Imphal East district. Menteri Rang Ba ka Manipur N Biren Singh unikun na katay ka constituency. Baro gajin pengkriya ban penbiang ki buat apa harala dat penlek na kabanta ka jingwan jong Menteri Rang Bado. Kajing tak buat ha kawat ka baningkong ha Manipur kata ha ki lai pratli ki constituency kan long ha ka arpu pratri mentau benai bat ha kawat ka baar kajing tak buat kan long ha ka santri ulber. Kajing yo ki buat kan long ha ka shipo tarik ulber. Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ong ba ki samna ki dei ki nongalam ha ka lawai jogari bar ha ka jogapor ki dei ki paya ki batay kari haba ajing kren ha ka webinar halor ka mangtingka na ka banta ki jingpuli ki bakham halor minghen kasni Modi ula ong ba ka jingpin khani ki samna menta ka deiru ka jingpin khan bor ki India ha ka lasai dei na markata ba ka sarkar ka panajingmot ha ka ban pinkhlan ya ka mangtingka ha ka tanat puli buthi ulo ong maka sarkar kalabu san kili ki mat pedeng banyak penklan ya ki jingpuli ki pher ha India. Kani ko khubor ka wan shikina ka All India Radio Shillong.
Ha Assam gidan rayu ki kertong ki banyak kon ha ke election chiteng samoi ha Majuli constituency. Kaseng BJP kala penni ya bhuban gam kum ukertong jungka kan bakal yang persya Assam Jatiya Parishad kala penying ya Uchitra Ranjan Basumatri. Kajing tak buat kan long ha kah nyu trik leber. Lahaban tulong ya kan ke election chiteng samoi ha Majuli hadin kajing ina akam jong Sarvanand Sonowal ubala syajid kum nong hikmat ha kaying darbar tauan Raja Sabha. Ha kawai pat ka khubor kajing ya election manje di nong hikmat thamai ha properly ki municipal board karang ya syat minta ha Assam ya kajing tak buat na kamta kani labu on penlong ha ka hendriu terik uleber. Ha Meghalaya kata nak sorkar ke bakhmi ka koi ka kya ka pane jimut ka ban pendiang ya ka jingai tika banyadana ka COVID-19 da ka balik ai ya ka dawai inject haman la ka kliu yin ha ki than no kedong. U principal secretary jong ka tanat ka koi ka kya Sampat Kumar ha ka jingkran ki nang pakai khubor shalong laong bakal long sha ka kam ka ba na ka ban ki brio ha ki than nong kedong bakin ila ka kamai jak ko banwan shirne ketika. Uloong ba kalong ka basngokmen bakin nong yo kampang COVID kila duna baha menta ubnai haba ini jawab berubnai beladam mat menta ka sorkar ka persangkat la ka jai ban penbiang ya jing IT ka syakin nong song ki bang pat yo ya ka tak hada ba penni ya kani ka khobor nyu fuar na ka sispa na pading nong song ka Meghalaya kila pendap ya jing IT ka COVID ka tanat ka bakhmi ka koi ka khia kadang bun kam ha ka ba penkre ka second dose na marbala nang bun ki brio ki bala biang ban yo ya ketika Sampat Kumar le huru ba ka sorkar kala shimi kila trikam ki bekerpang ban pungki kena bagi samla pring kerta khatsan hadu khat pras nem kerta ki yo ketika nama ba mentala sedang pli ya ki jaka puli baro ula benap susu da ka baong ba ka West Garo Hills District kala la untung ya bagi jingai tika COVID shispa na ka shispa kan baki dan katto gani hi thanya East Khasi Hills District but South Garo Hills District ki badang dan kan ban pengkhan susu ya ka jingai tika COVID hakawai pat ka khubor ke jela Meghalaya kala sakhi ya jingyap jong layut ki brio mungkin kasni na ke jing stom ki be de ka COVID-19 armu ki de na East Khasi Hills District but igwe na East Jainti Hills District karoi mut ki brio ki le thamai yo khnyang jing pang mungkin kasni but lai phunyung ki be pat ki le yo ki jing koi ki active cases ha Meghalaya menta ki don laispa sau phulai ngut ke jing ya brio na mat jong ka khram ha ni ke jela kala kiyo shaka 6000 sanspa nyu phulai ngut bat ki belayo jingkon baro kilong kendai fuwe hajar laispa kendai phongon ka Federation of Khasi States FKS kala wat lat banyo jingbet banyak kendo yung menteri rang ba ka jela konat ke sama khnang banyo ekran halor ki mat ki bede ba ka instrument of accession ni ka duler kenthop iki jaka putai ka bala soi ha ka khat nyu turik unai la khat kendai spa sa hupra unang ai jingmut jong ka FKS ubadairu unong ai tin jong te ka kenhon uba John F Kharshiying haka karwa khobor jong ulo ong ba ka jingthumi ban dak ikan do menteri rang ba ka jela kalong banya budin ye ka jingkular jong konat ke sama ha unai risau arhajar arhuwai ubala penpal ye ka mon menyakran halor ki mat ki bala penni ki jingkelan ki babon na ka dulir bala soi haka khat nyu turik unai lar kha khandai spa saufra kat kum ka jingthau jingwo ka bakudup hapo kariti sanshari uba John F Kharshiying ong baka Federation of Khasi States haka dorkas bakala Aisha ka sorkar jela baka sorkar pedeng kala yaiban baka rukam batai haka riti sanshari syapang ka hima khasi hapo jong Assam kalong ka babakla shibun bat ka badan kam ya ka jingpeng bai ha India na dab aitika COVID hidu pala chispa nyu pusan klur sab hundu lak teli tar hadu minta ketenat jong ko ka kya ka sorkar India ka pentin ba min ka sila dab aitika ya pala nyu lak mut ki brio hagi benta ki ba pher jong gri kan ri hajar san khoi mut ki brio ki le khamai uknyang jing pang corona ha India min ka sui ki active cases ha India menta ki danu kum ba ar lak mut baga jing ko jing ki brio kala ki sha ka khandai ku phra point lai na ka shispa Uemeli bad MDC ka nongkrem uba lambor malingyang minhun kasi ula pli ka way ka community hall ha umyo mau usam ha Smith ka baha po nongkrem constituency ya katay ka community hall la penni na ka scheme ki Kampanroy ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC katto ni ka khubwar kalakun markalawan shwina ka All India Radio Shillong small bhavan apan mata se ka program ka banbon